Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu Pyllait Naphang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hakas nilai lu jong kari India menta usnam arjar arposan. Sapriang ka status jong Bah Ardent haki social media. Hak ba ila thoh kumne. Ngalak ka bayap kum paitkar hakaying bendi. Banyak ka banga im kum us imrau. Tirot Sing. Kini kilong ki kyntien ke basyong ki sisa. Habangi perkhat ya ki jingmud jongki. We blame the British for having exploited our resources. The question is, who is exploiting our resources now? Ngiong makidoli kila lute ya kaspak jongi. Kajingkli kalau mano ba lute ya kaspak jongi menta. Ya kini kyntien la thoh de Bah Ardent presiden barang ba jong ka VP. Haka status jongi. Bat kan ka status jongi kala sapriang haki social media.